Ther ba lingdo yaki bor bakhang ya ke jingpen kenria jaka yaki nong de madan. Be ka SMB yaki nong shong yo ki baklem yo jingbet ha kendai lat ha pedeng ki jing persya. Ther ka KSU yaki bor district ka West Gentle Hills harol kamat tamput bat banjur ban pentamai yaki jing dawa. Keno ba adal bat nongrum ya kaseng VPP halor ka jing duna ka rukam ai jing tip ya ulampang. Bat penlong jingeki ba jai-jai ka JSU halor ka jingja halapangap bat dawa jing pensyai halor ka jing shingai. Ki khubor ki babnya u menteri katanat jengok kai wa pol lingdo ula keno baki dan katu kat ni ki bor ba khanglat ban penkin ria jaka ya ki nong de madan na khendai lat na ka benta ka jing mentoi shimet wat la ki dan bun ki nong de ki balai hap ya ka ne ka jing pen ben uba pol ula ong ba ka ne ka jing penkin ria ka thmu ban penkin luat ya ka lenti yat ka ban plelat ban thau ya ka lenti yat ka jan La penjersur ya katarik bakhat du ban penkiria jaka syaka arko artarik unaitung ha kaba iwe pa iwe inong de in yo shipo hajar tingka kum kabai lutksan na kajing penkiria bat kajing sio kaba ar hajar tingka shibnai na kabenta san benai. But as the deadline ended, we have extended this deadline to the 22nd of July. For them to shift to the new space, the MTC space, we have earmarked a sanctioned amount of 10,000 rupees per vendor as shifting allowance. Each vendor will get a monthly financial support of 2,000 rupees per vendor for 5 months in order to help. Shillong Municipal Board lembat ka bor Sinshar District ringkat bat ki pulit kila beteng ban weng ya ki nong de madan ki ba klem yo jingbet ha kendai lan. Kani ka jing kendra kala wanra ya ka jing persya nak shibun ki nong de madan ki bla keno ya ki bor badai kmi ba ki pendon kam da ka bor. Madam kita kalau TV ni nak lang yung batu kembali lagi ni tengok ni aku semua siapa hajar kalon hapsu kin aja ni aduh batang ini pendek ada kitnem kiteng ini ayah lang keterding ini dan lang udah ihang ngasan benda ihang ngamsan balai pada kata dar misapan last meeting har pelajari jom ni benar belajar har pelajari meeting yang pertama jangan sebelum itu yang guru pertama oh nomor syah KHASI Students Union kala keno ba ki bor Sinshar District ka West Gentle Hills ba kem shamlale AA halor ki jingkeno tamput jong ka karbi anglong ha kasnong lapangap u General Secretary ka KSU samla Donald Thaba ula ong bakala don ka jingsha sho jong we urang ba khasi ha kathan bat ula dawa ban bu ya ka police outpost ban yada nakinu kinu ki jingja hadien habun. Ka KSU kalai kenduk ru yo menteri katanat jengok kai ubak pol lingdo ha ka bai dei bat ka jing thungkam ha negrims ha ka ba ula dawa ban penne ya ka rai ka barim ha ka bai dei bat ka lenti rel ka KSU kala penne yala ka jong ka rai ban persya ya kinu kinu ki jing ekren klem da pentri kam shwa ya ki an ki bas kem kum ka ILP bat MRSSA ILP the MRSSE, we feel that it is very important to be implemented. And the principal act of the MRSSE has been passed since 2016. It has received the government assent, but the government is yet to fully made it operational. Yes, the district's task force have been constituted in certain localities, but we want that the MRSSE should be implemented in the spirit of the letter. It should be fully implemented right from the facilitation centers and the entry exit points.
MLA kanot Shillong uba Adelbert Nongrum ula pensyai patba bakadai kejing bak clear jong ka Voice of the People Party ka jong ban pentip ya lampang halor kejing syaweng shipor jong ubala penjenga yalade na kejing bakla haki rukom trekam bat ula kular ban yakun persya yaki real shimet ki bakam bakilong ki professor ki babedor haba bo jingkeli halor kejing la jong ban hikai ne ban yalam yaki patba. Haba banjur halor ke jing penon bakla ya kabor bat ban pentame ya ki jing shania jong ki patba ula kentu ya ki patba bakin long ki bapet ngor. Kamle ka kamera mo kecama. Kalau kamera ni ka di jong ka parti bukan ai ka copy sha honorable speaker jong ka assembly. Ban pentip ko intimation. Kabang layo ya kan barbali badu speaker kamdan dulu kata. Ti ngasale iru ura kacau kamram banai ke jikai banai ke jing seneng ini ki parlok ki bakam lady beri professor kabagam tip ki long fit banong professor banikai ya ka ya begini go back to their institution dari university. Aseng Jaintia Students Union hapo ka jingalam General Secretary Nilki Mukhim kila penlong ya ka jingaki ka bajai-jai menta ka sngi habar ka office rekam jong Deputy Commissioner ha ka ba kila dawa ya ka jing trai kirki da ka sorkar halor ka mat kintur put halapangap ya ka ba 4 lak penbet hadu menta menea. Kala penpau ya ka jing bitar jong ka halor ka jing slam jong ka sorkar ban le AA halor ka ni ka mat. Nakadaw baka ayom bet kala jan ka seng JSU kala kentu badai ban pa no kloy ya ki buar pahara halapangap ban ya ailat ya ki traishnong bakin rep kin riang klem jing shep tieng ni kanu ka jing penwen. Ni kesni wani dekat peaceful rally open view cek pertai waktu ubaga sorkar yang respon go begitu memorandum udah submit di Home Minister Sri Preston Tansong kamjo le sega Madam DGP kubor sega sorkar le daga sorkar mi go i daga safety kita gi bru time bansi ni yang i JSU rangkat bagai jat bru penar yang i worok ko bi yiu lai escort iki harangkat ko kita gi tiar pen menso hanrai da jiao cha sian gi brong i sorkar hap chim go ji bakli. Ha padang ka jing bitar ki patba halor ka jing bambiang ki skul menteri ketenat puli putih urakam sangma ula keno ya ki sorkar berim halor ka jing kunswet de ki posnem ula ong ba ka sorkar MDA kala penbha ya ki skul hapo ka education mission. Kat bala sakhi ba ka wat ka beningkong bat ka wat ka balai ba ka don ka jingkil bat ka wat ka basau kadang ap ya ki jing bay tingka. Usangma ula penbenaru ba on sedang ya ka Shillong Government Engineering College haswa unailar da ka jingyo jingbit na ka AICTE. Shu on sedang ya ka Captain Williamson Sangma State University menta usnam ha Shillong campus. Construction we have completed up to phase 3. Now another phase 4 is just started. We will be calling for tendering at the earliest when we get a administrative approval from the finance department. So we are awaiting for the sanction. Another 150-120 new buildings will be constructed again for the government LP school. So no, all the problem is arise because of weather, because of disaster happens at any time. So that's problem. Ka Senjuk North Eastern Hills University Students Union lani Nehu su kala keno persya ya Vice Chancellor jongka skul ba Nehu Professor Prabha Shankar Shukla balo penon kam bakla ya kisong tingka kabala penlong ru ya ka sorkar pedeng ban ot bon kapisa ka badai ban poi sya ka ne ka skul ba. Ha ka jing yalang badu menteri ketenat puli putih ke jela urakam sangma presiden ka Nehu su Sandi Soktun ula penpau bagi song tingka ka Nehu kila sya ot palat ya ka sanpau na ka shispa ka balak tak shibun ya ki projek ki bayadai bat ka puli putih bat kumjuk ru jongki kampen roy hapo ka ne ka skul ba. Ka ne ka senjuk kala kam ba Vice Chancellor Om Shem Lala ban penon kam ya ki song tingka bala mang haswa ya ka ba ki lahap ban pen pai no bat yalam ru sya ka jing sya kenta jong ki projek bala pha kham hadin. Ka Nehu su kala kentu ru ya ka sorkar jela ban ya kren halor ka ni ka mat bat menteri ketenat puli putih jong ka sorkar pedeng ban yada ya kala wei jong ka ni ka skul ba. Body
We have even expressed regarding the cut down of the central fund, which has been almost more than half of the fund has been slashed down. We don't know about the reason or any facts, but we have come here today and request the Honorable Minister of Education, and including in the presence of Tourism Minister, we have expressed and said that to communicate with the central government. Inong yalam jangka seng KHASI Jantia Raw Material Supplier Association kilalet kia kendo ya sembut Menteri Rangba ke Jela Meghalaya ubak Preston Tensong ban penpau ya ya ke jingkuslai jingmut jengki bandawa ban wengno ya ke jingkang ya ki trok nakasurok maumaram syalat sau kabala penbor ya ki nong nyak trok ban ki hab ban ya nakawai pat kalenti ke bakam jengai ling ba ke snong mauren keneng. Secretary ka KJRMSA ubak Pol Kharbani uloong ba ka jingya peleu jingmut bat sembut Menteri Rangba ke Jela kalong ka babha bat ka basai so shibun. Ulapan pau ya ka jingkermen ba hapok kini ki kendiat sengi on sa ailat iki kali bakin yat biang ling ba ka surok mau maram lat sau. Kaseng kalapan pau ru ya ka jing sengungu jong ya usembut Menteri Rangba ke Jela ubak Preston Tensong na ka benta ka jing kloy jong ban syak skor ya ki jing jong ki. Jadi bat kani ka surok kabayat kikali nang ni napo mamaram ban kabayat sno ban mi hang pia polat msau. Kajing penjari no jong ka government kini gi ar banai ba nom sha shu ban yat ya kikali nang tu. Tikani kalau wanra kajing kaba ba di hadin minglayo bani kendo is diptisiam ila shimkhia kani kam but kajing kular kabalong 6% hi ba kini gi singi kan salong kam no. Nong ai buat jok Menteri Rangba ke Jela ubak Hamlet Son Doling ula pli perda ya ke jing siang ya ke surok ke ba arpun riulak tingka ha ke snong Rangthong Southwest KHASI Hills hapo ke CMSDF arhajar arpusau arpusan. Ubak Doling ula yero ya Menteri snong ubak kitbor lang nongrem na ke benta ke projek ke ban ai jing mentoi shibun ya ki nongsong snong kamtam ya ki tu ki balit Pak Sumar ha PHC bat transit home. Ula padiang ru ya ke jing tarawa na ke benta bante ya ki jakai ya lekai bat ban penbha ya ki. Ula ong ba ke ne ke jing ai jing mut na ke benta ke artificial turf la dab ban pha sya ukon rat sangma. Shu ubak nongrem ula penbenai ya ke song pisa ke ba ar point kendai punyo klur tingka na ke benta ban penbha ya ki surok snong ke badang ya chakman. Ikerban scam, makilang juga kum noilam, dengan don rekat, bapi kum gasnong, bapi bakit, ya kini no kisah kam bapi don, kalau nyemla ban kular kedua markam ini pengen kular, ke kamera mungkin ke kalong banget pensno, pengen tahu kelar di kedua yang rapi eksong jongpi, di kamera pensno mana presiden jongka sports club, dan di kam jongpi, kalong kebadai, nomor baki snong kita, isamla kilong kita komsanbar. Baka sports club kare ma pedem bapinghi ya kisamla hamar kisnom Ka Sorkar Meghalaya Lingba ka Bio Resources Development Center kalapan ko burom ya kandaingot kinong sumar kenbat hapo ka voluntary certification scheme na kabenta ki rukom sumar tenrai ha kisnong kitau ha ka jingyalang ka balong ha Secretariat Wellness Center Shillong. Health Secretary Dr. Joram Bedau la yaro ya ke jing trekam kinong sumar hakaban ai kila jing sumar bat ban penne ya ke jing sumar tenrai haba pen scam ya ke kular jong ka sarkar ban kentup lang ya ke jing sumar tenrai bat ka rukum ai jing sumar ka juk minta. Knowledge is immense. It goes beyond books. So that's the reason why I always insist that there is a treasure trove of knowledge amongst the traditional healers which needs to be studied, understood, and we need to implement it and make it part of the mainstream. Ka Sorkar Jela Meghalaya kelas dang la ka jong ka rinsan OTT ka Hello Meghalaya han nongpo ka batmu ban penpau perthai ya ka jingtrei jong kinong sna film ki barikor bat kinong ya thu khana. Haga ni ka sengi kalau don ka jing ya peliu jingmut bat ka jingpen i ya ki film ka balong rukum ka jing rakhe ya ka spa kerhai jong ka Jela ha ka liang ki khana parom.
Laidon lang ha gani ka sngi da ka MDC ka kong Rona Kemdet bat unong snaplim uba Lansias Imle. Dagini ka rensan ka jela ka temu ban ri kendong bat ban penyar ya ka yok akot nakaliang ki kam snaplim bat kiwe bat ban penpau perthairu ya kisur ba live hojat na rilom naka rensan ka ri bat jong ka perthai baro ka we. Mentang ini pet ya ka jinglong jingman ka sun benang hatura. Ka jing kriat kalong 40 degree Celsius bat ka jing shit kalong 50 degree Celsius. Ka jing sngem ka hau mentagas ni kalong prapo na ka shispa. Ka jing hap slap kalong 0.0 mm. Habapai pat chanong ba shilong ka jing kriat kalong kat prapoin degree Celsius bat ka jing shit kalong 40 degree Celsius. Ka jing sngem ka hau mentagas ni kalong khandai pupra na ka shispa. Ka jing hap slap kalong 0.0 mm. Kat ba hajuai pat ka jing kriat kalong kat khandai degree Celsius bat ka jing shit kalong 40 degree Celsius. Ka jing sngem ka hau menta ka sngi kalong prapo na ka shispa bat ka jing hap slap kalong 0.0 mm. Kala bandon ka jing hap slap ka ba malu mala bat ka jing tiat uperthat haki babun ki jaka hatura shilong bat juai. Te parlok ka tungila poi syaka bukut jong ka thup kubor jengi meta ka janmiat hadu manginde syambiang wat pi la syai ka sngi kublai pi baro. काम जो दे दिया इंटरनेशनल लेवल पे वो उस काबिल तारीफ है, उसका कोई मुकाबला नहीं है। मोदी जी का यहाँ आना हमारे लिए एक बहुत खुशी की बात है।